Hello guys. Mynta nga pdiang sngewbha ha kane ka YouTube channel jong nga. Te nga khlem lah ban pynmih video man ka sngi namar ba bun kam ruh kawei, ba slap palat ruh kawei, ba ngam da sngew shait bha ruh ka sngew thait kata ka met ka phad te nga khlem pynmih video shuh. La por sngi tip katno sngi. Te mynta ka sngi nga la ïoh ban pyllait biang tharai kane ka video. Te peit nga dang leit jingleit, nga dang leit sha lum ban leit peit ïa ki jingthung, ki sying, ki shriew, kiei kiei. Te peit mo, nga dang ïaid te kumno phi ïa long. Phi ïa shait bha ïa khlaiñ bha ne kumno, nga te nga khlem da shait bha bad mynta ruh ni ki khmat ruh sngew kumba dang san thiah namar ba nga ngam da lah shuh ban khie step te balei mynta mar syn moit ne kine ki por lyiur em. Ngam lah shuh re ban khie step namar ba tip la thait palat ne la jaituh palat ne ngam tip re. Te kumno phi, te phi pat kumno phi ïa khie step ne phi ïa khie sngi kum ma nga ne. Nga te nga khie sngi mynta tip balei ni da khiah um thait, thait bha ban khie namar da don ba kyrsiew ruh teng teng i dom, teng teng i wit namar ba um dap thiah re dei ba jrem palat tharai ban trei sying. Naduh ba por ba trei ktieh nga la khie ruh la khie sngi bha namar ba thait jrem te. Te peit mynta nga mut leit shatei. Mut leit peit shatei sha them shatei sha wah. Jan wah. Te te peit mo. Te lada phi sngewtynnat ban shu peit, lada phi sngewtynnat ban peit ïa kine ki vlog video ki jong nga kiba nga shait upload, te wat nym klet ban subscribe, kiba peit wei pa wei subscribe. Te ai ka jingkyrshan ba nga ruh ngan lah ban shna kum kine ki jait video ba ngan nang pynmih shuh shuh kawei hadien kawei. Te tang kumta hi ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga. Te peit ki ngap ki kjit syntiew, syntiew riewhadem peit. Te kine kin kita ki sying nga wan peit, peit mo. Ngan pyni ïa phi mynta kine. Oh, tang ba la khynrah, ka la khynrah biang. Peit. Kine ki shriew riewhadem ruh la kyllon namar ba dei ba ka win ka lyer. Te kine ki dei kita ki sying. Peit kine shatei. Peit kine. Wow, bun bha ki ngap peit. Peit ki kine. Oh, la khanrah phi. Kine phi ki kham tlot ki sying peit. I tlot bha kine ki sying kine, kine. Ne shaneng te ki kham khlaiñ hi tharai. Dei ba ki dih dawai ne kumno kine pat khlem dih kynmaw ïa u vitamin ne paracetamol ruh ngam tip re. Ki kham tlot kine. Te ngan pynkut noh shuwa ïa kane ka video. Wat nym klet ban subscribe bad ban share ban like. Te tang kumta hi ka video ka la poi sha ba kut. Te ngan pynkut noh.